Sashi sin pat hakene gamet. Tongin aingo yu belai ubala ya lam biang yangi. Bat ubala penyok biang hangi akane kapor kabakor dor. Kane ka kenta kabangila ya kaban syong. Hakane ka yin kabakentang ka jong belai. Banwan rengkat ka doknot kabala penkrek ka doknot kaba terang kaba seliang. Ban yo ya kaban bam ya ka jingbam kaba dei mensem. Kabalong kaktin kabakhoy ke jong belai tau belai un kerkhu ye phi baro iwe piwe ki balayawan shekene ka Bible study ba anda philami nang ne phinmi rengkat bat ki jing kerkhu ki ba kenjaman sem ki ban pendap ki ban penslei ki ban yai kersoi ban long kabor ya ka jing em ka jong phi ha ka jing yai lenti ka ba man lagasngi ublai ka jing sok un ya lambat undon rengkat bat phi ki khon ki ba it ki jong belai baro ti ngilaya ya kene ka jing ya lenti ka jongi na ka wei ka tayo sha ka wei pat ka bangi yo ya kene ka Bible study hot ni yo ya ka ban kêu ha kene ka yeng ka ba kentang ka jong belai don na pedeng jong phi le se phi perkhat balai ba ngadon kam ban le jinga seng la ne balai ngahap ban lej Bible study komne kai ka bangayo ye ki jing mentoi le sedon na preng jong phi kawan ka jing sngo bangam yo ai ru em la baro shikato ngala lej henrei ki jo shikajo ngampoi shano bat ngam yo i ala de bangayo bor la ngam yo i ala de bangakala la ne ngam yo i ala de banga don kata ka jing san na ka jing em ka baken jaman sem le se kiwan gi bakum kita gi jing sngau kiwan gi bakum kita gi jing pensyoi kibana ki bor jong ka jing dom kiban pen artatin ya phi bapien wan syaka ying ka bakentang ka jong belai hanrei kan mau ya ka jing shisha bakamen sim jong phi kan nam la ate ban em klem ka tin ka jong belai kamen sim jong phi kan nam la ban em lala pi jengai na ublai na ka jingya selok badu bar ka jingwan ka jong pi banwat ya ka khmat ka jong belai na ka wei ka tayo sha ka wei pat la ka long ha ka Bible study la ka long ha ki wei ki jingya seng ka jingwan jong pi kam shem long ka balai na ei te to na mar ka ta ngien yai it ban kiu sha ka yeng ka bakentang ka jong belai ngien yai wan ha ki por baro bat to hakane kamit ngin ya beteng no ya ka subject ka bangila ya keren nadu kini kita yo ki baladap bat ngi ya keren ya ka to ka subject ka bakum no ka jinget pidon te ngila ya pet ya ka main point ka baning kong ngila dep ban ya keren bat kane ka main point tu ngila dep ban ya keren kum no ngin le baka jinget jongi kanang san namar baka jing im kristan jongi kam dei setia daka jing sngoto lane daka bor jabing lane daka jing start daka jing shampang daka jing tip henrei ka jing im kristan jongi kadeka jinget bat ngin le kumno nang baka jinget jongi kanang san kane kata yau baladap ngilaya keren kabaning kong kabangi dai ban le kalong ngien pendap ya lade da kaktin ka jong belai lada shibun kaktin jong belai kadap api ka jingai ro kalong shibun nang ta ngilaya keren ka baar ka jing duai bat ka jing selok baru belai penlut por ha ka jing duai penlut por ha ka jing selok baru belai baka jingai kanang klan bat kanang san kabala ingila ya keren shem ya ka senjam jong ka jinget pi om tang bagian syu ya keren ya kata ka jinget da ka sentor henrei anda habangi ya kendo anda habangi ya tengku ha ka jing em jongi ngi kelon no bat ngimnot ban nget te kanang bagian nang san ha ka jinget ngi dai ban shem ya ka senjam da ka jing shlor ban nget ban om shifting ban om randin ban om artatin henrei ban ngej bet hau belai menta shubo
pi don hapdeng kijing pang kijing sitom barok si kata la ya keren ya kajingat dena la ya keren ya kajingat pitep bat dalade ro lek se pilaju keren syapang kajingat handrai inda pilamat alade ya kita kijing pang jing sitom hang ta pisngau kalong ka bae tekai ka ba pidon kamban lek kalong hadin ba pila duai bat IT alade hau belai wat nam khuslai ngai pendon kam ya kajingat ai ba kajingat kan trekam ma kajing jong pila ban lek sim dawai pila ban lek syak sumar handrai pim dei ban khuslai pim dei ban artaten pila dep ban duai ban ublain pen khia ya pi katang ka dei ka jing sim ya ka senjam ban ngai kata kalong ka bas ngau tena te tongin ya point menta sya main point 3 ka main point ka balai bat ngin ya penkut ro ya ka dei ka subject menta ka main point ka balai ka ong balai baki banget ki habban mat balai baki banget ki habban mat ya ki jing tenjo ya ki jing tenjo dak jing kali katu kadai ka main point ka balai baki banget ki habban mat ya ki jing tenjo manga bat mapi ki balanget balai ken habangila nget balai ken habangila pediang ya uciso ka doknot balai ken habangila nget ngila pediang ngila lek ka monco ngila kat bala ngila ya lek ban ka jing ba pen sngo bah ya ublai tenrai balai ngi habban mat ya sibon ki jing tenjo kidon sibon ki jing kali ki bamla ban yo jubab haga jing ya lenti ka jing ka jongi ngisa haga jing lengo ngisa haga umdom don ki baong bau belai it yanga don ki baong bau belai yo snau ya ka jing duai jonga don ro ki ba persyang ban randen no namar ki ong kam mentoi ban duai kam mentoi ban lek jiaseng kam mentoi ban syakri yo belai namar ngasyakri yo belai ngale ya kamon jong belai ngale jiaseng handrai ki ne ki jing ki ker saudam kawei hadin kawei ban mla ban laj na kita ki jing la duai na do ka do not handrai kumjo si kumjo nang jur penban kita ki jing bat ki penkut da ka baong kam mentoi ban duai kam mentoi ban syakri belai kam mentoi ban lek jiasen hakawai kaliang kajing perkhat kalong badang suk ban nai duai dang suk ban nai lek jiasen im kat bamon ya kat bamon lek kat bamon hendrainda habala persyang ban lek akum taro kamen sim kam dan ciksuk hapan wan pai biang syau belai ban mla ban yai laj no belai kajing kali balai baki banget ki hapan mat ya ki jing tenjo tangin ya jubab haki lai teli ki point ngin ya jubab ya kaneka jing kali ka point menengkong tho onto kane kalong gabenta haga jing kristan kane kalong kabenta haka jing kristan ba labu bet da ublai ba labu bet da ublai ngihak ban mat ya ki jing tenjo kom ki banget namarkan ne kalong gabenta haka jing jongi ki banget lane haka jing jongi ki kristan labu ubed da ublai
baka jing em Kristan kamdei setia ka jing em ka basok kan mau ya kata ban long Kristan kadai ka jing jit ya ka jing em ka ba ya ka jing em ka ba dap de ki jing ya le ngi kham snow thu ba anda habangi pule ken ya ka jing sedang jong ka jing long Kristan bunsin ngaju ong yaki paralok habangi syongkai bunsin ngaju ong ban snow thu ya ka jing long Kristan dei ban lech ka history jong ka spas nem ka banengkong kanong rim kumno ba kilong Kristan anda haba pipule bahaya ka history jong ka jinglong Kristan haka spasnem ka banengkong bat haki babot ro gitu kisnem kiba kadang sedang kena ka jingat Kristan anda haba pila pule bat pila lap pila syam hangto peleng banlong Kristan kamut kumto ladap hi supek tang yakane ka pamentate pimla syok ban sngoto kamut ayu banlong Kristan denem mla syok ban sngoto namar une u Kristan ujo une ubriu balik jeseng ujo une ubriu bayakit iki kam gabalang ujo une ubriu siki kam pertei siki jing snow bah pertei une ujo ubriu ngimla asyo ban snow tho ya ka dor ya ka jingmot ka basisha jong ka jinglong Kristan dei namar kata kadau ngihap ban tip ya ka nongrem ya ka tenrai ya ka history jong ka jinglong Kristan kumno bakata ka jinglong Kristan ka basisha kalong wat lada pipule ya ka history ka jinglong Kristan hangne hari kasi jantia chongiro lada pipai tang syaganabon pilak la ban singutho kamut ayu banong Kristan katu gadai ka jinglong Kristan lada pipai syakiwe kiwe kijaka kamut ayu banong Kristan katu gadai ka jinglong Kristan pi ban long Kristan namar kata ngihap ban mat shibon ki jing tenjo aga jing em kadai ka benta ka ba ublai ulabu ubait bo renti bangin namla ban yaj laj hoi hagi ni ki jok ki bangi em menta kala ban nam don syo ka jing sya pen sitom ben hangne hari kasi jantia yo badang don katu katne hendrai ki babun na preng jongi ngemat syu ya kita ki jing sya pen sitom ben hendrai ngi don da ki wei pat ki bor ki bawan ban ya le yangi ban penlong yangi bangin jengai na ubelai ka jinglong Kristan ladangi pule na umat hayas henyau lenong khat lai bat khat sao ngi pule bahaya kitu gidikot henyau lenong dekot khat lai bat khat sao kadai ka jingbu baik bu renti jong belai kumne ka baong to besot leng ba ya ka kerdop bakem naba ka bakelot ka kerdop ka jalan ro ka lenti ka balam sya ka bancot bon ro ki ba ya besot na kata hendrai a ka bakem kata ka kerdop aga ba wit ro kata ka lenti ka balam sya ka ban em agilong khendiat ki ba syam ya kata ka jingkeli ka bami kalong na ka nomo ka kerdop ka ba pibsot kum ki Kristan kum ki khon jong ka balang yo don na pedeng jongi ki bala besot na ka kerdop ka ba keloy ka basok kanam Kristan henrei ka jing em kam ya deidor ka jing ai tilot kam don ka jing long sakhi o Jisu kam don ngia kersum lang bat ka perthai ngia telun lang bat ka perthai hangno kata ka jinglong Kristan basisha dei namar kata katau kum ki banget shisha bat ki balong Kristan shisha ngihap ban mat shibon ki jing tenjo bat kadau bangi haban mat yakini ki jing tenjo kadei namar bakanehi kadei ka lenti ka bangi dei ban ya kadai kalenti ka bangi dai ban ya lada pijit da kalenti ka ba umdan jing tenjo kata kadai ka kerdop ba keloj ka ban lam se ka jing jot kane kalenti ka bangi dai ban ya kalong ka kerdop ka ba khim sya keren ben ro sya keren ben sya ki ben ro sya ki ben nang ta
Shibon kicing ya kendo giba pihaban ya kendo kacing em. Pihaban kendo ya kiai kiba pinyau kor kan kacing em. Pihaban kendo ya kiai ki jong kan ka do kiba yalam syakaban penjengai no belai ban le pop persya yo belai. Pihaban kendo ya kini kiai barau. Dai namar kata-kata kalong gaba kata kalong ka jubab. Nang ta ka jubab gabaar. Balai baki banget ki haban mat ya ki cing tenjo. Kacuba baar tho ang to. Ublei ukwa ban pej bat yoi. Haduk kat no ngiyai ne hau. Ublei ukwa ban pej bat ban yoi. Haduk kat no ni yai ne hau. Lada mtenjo lada ngemat ya ki jing barahi ki bayai ne abad ublai hendrai ublai ku aban pej hadu kanno ngila ban sno hau hadu kanno bangi nget shisha haduk kano bangi rai kot shisha ban ong long gat balong cha gat bajang ngan nem paiden ublei kwa ban pej haduk kano namar yo bangi syania ha ublei tang hakipor giba bit babiang tang hakipor giba kemen tang hakipor giba ngisngau baka jing em galong gabasok dei namar kata-kata ublei upenja upen ngat hagi jing tenjuk gi baboncat ban yoi ya ka jinglong ga basisha ka badon hanga badapi ublei kwa ban tes yangi hadu kat no bagi syania sisa ya na u Jacob kalenong banengkong ka dekat ka bakat ar Siti Jacob lenong banengkong dekat bakat ar ngipule ye kitu ki kentien Suk uta ubriu ubayai sya ia kajing tenjo. Senyap. Suk uta ubriu ubayai sya ia kajing tenjo. Nabaha bala tenjo ya un yo diang ya kata kapan sengat kajing em. Ya kabau terai lakular hakita kiba ya Suk uta ubriu ubayai sya ia kajing tenjo. Namar baki jing tenjo kiwan haga jing em jongi ki Kristan. Bau belai utes yangi ukwa ban yoi yangi ya ka jing scam ka jing mot ka jing perkat ya ka jing raikut jongi bangi raikut yala ka jong ka jing em banong long gat balong jia gat bajia ngan nam paide lada ublei upen kia yang anaga nega jing pangro ngaingo yo ublei kanang nganang kemen sibon balada ublei idei ban pen kia aro kam lelei utip kamba ngan syane au ngan IT ala de ho kata gadei ka bau ublei kwa ya ka jinget jongi ukwa baka jinget jongi kan long komta dei namar kata-kata ngihaban ma ya ki jing tenjo aka jingem nganget bakata kala syai tangin ya poi syaga jubab kabalai tho angto kane kadeiro kajing perang kane kadeiro kajing perang ya kajinget ya kajinget jong ni ublei usya ya gibanget ban mat ya ki jing tenjo namar lengba kini ki jing tenjo layo ya kaban perang ya ka jinget ke jongi kapamut baka jinget jongi kanang klan syo kan kanang janai kanang scam kanang pernai habangi pule nengkong Petros lenong banengkong dekat ban riu bat ban nyau tangin dia pej nengkong Petros
lenong ban kong dekat ban riu bat ban nyau ka Bible ka ong ha ka ba pias ngau kemen la mentang kendiat por sengap bah la ha ka ba pias ngau kemen la mentang kendiat por lada don kam lapen ngau si ia piro hagi babon jaj ki jing tenjo to shim shwa tang tu dekat ban riu ha ka ba pias ngau kemen mentang kendiat por kamut ba hapdeng ka jing kemen hapdeng ka jing bit jing biang hapdeng ka jing suk hapdeng ka jing em ka ba palai ka ba jai jai ka bom don kino ki jing hapdeng ka por ka ba kum kata klempoi perkat lada ublei u idan kam lada ublei u idan kam sengap bah kata lada ublei u idan kam u tenjo u pengat hagi babon jaj ki jing tenjo upen ngat ye ki jing ja upen wan upen ja ki jing ja ki bas ngosi hapdeng ke jing kapor ka ba nyem ju perkhat bakan ja komta hendrai kawan kensan kata ka jing ka ei ka khubor lane ka jing ja ka bas ngosi bat kataro mdei baka suja klem ka jing thmo hendrai lada don kam ublei u idan kam bansha yangi bangin mat igi jing sngosi namar ba kita ki jing ja ki bangin mat kita ki jing sngosi kidai ki jing tenjo ke jong blei ba ublei u tenjo yangi tenamar kata katau bon sen ngiju yam pangnot ngiju perkat sngosi khuslai bon jingmot berkat ngiong ba hapdeng kapor gapompoi perkat ngidang bit ngidang biang ngidang yarki dang yakemen dang yakot dang yakya hendrai kensan kasyukela kata ka jing em kiwan ki jing ja ki bakum ne kiwan jing ja bakum tai wan ke jing sngosi hayeng hasam wan ke jing sngosi haga jing em lajong hakapor bompoi perkat hi kalong kumbalong utu Joseph Scriven ken ubatho ya kato ka jingruai what a friend we have in Jesus Jisu long ulok bakordor u Joseph Scriven haba utho ya kato ka jingruai kadai hakapor ka baswa ba on yatho shongkurim bar kata ka samla ka ba uladep ban yate aktin ladep bu ya katarik satang ban pendep ya ka jing yatho shongkurim kendet uyok sengau ya ke kubur hapdeng ke jing kemen hapdeng ke jing sengau tenat ban pen krek ya kata ka jing ya thok syong kurem ke jing ap kami lenti ya kata tarik baun pendep ya ke jing ya thok syong kurem hapdeng ke jing kemen uyok ke kubur kendet bakata ke samla ka ba umut ban ya thok syong kurem kumno kala bakala haga balai sejan kala ngam jelap hangta bad met jongka kala per kala jap hangta bakalai saja fi hapdeng ke jing kemen hapdeng ke jing slay kaman sem hapdeng ke jing long very excited ban ya kendu ya kata kasngi kata tarik pendap ya ke jing thok syongkurim bad kata ka briu ka bagadok not jo kai henry kumno shi khalip mat kala pat hangta ka jing singosi thang kawan balai ublai shulek kai se balai ublai ushu pen singosi kai pen pat dok not kai ya u Joseph Scriven ublai udon la ka jong ka pelan ka bakamba u Joseph Scriven umla asho ban singotho lo ubadom wan bantap uyam thang pat dok not umla batai sho umbang bam umbang di umnang thia umnang dem sho umdon malak ban pentingan yo badai haga bakum kata kapor badai tang ujisu ubala ban pentingan ya ka dok not ka bala paj lewet sho haga wei kasngi hapdeng kata ka jing paj dok not bamla ban batai ka jing temang ka jing kenca sengau sisin perkhat ka mentoi sho ban em hangne perse kata kalong gajing perkat kajo kumu beriu hapdeng kata gajing tenjo gabawan henrei kala penlong yo Scriven baun jan shoblai
But day hakapor gaba ngau la syok ban yeng. Kan mau ya kata. Usngau balakut kilat kato. Syano ngan pai. Kabriu kabanga kala lej no. Lempoi perkat. Usngau mentoy syok. Day hagabakum kata kapor. Ulamat ia kajing suk belai hagadok no syok. Ulapai syok belai hagajing duai. Bat ongko jiso. Satang syame ngapai. Balai sekadang don kajing kermen. Badai hang ta ba ulamat ia kajing sok hagaman sem jo. Bad kumta hi ulat ho no ia ki kentien jong kato kajing ruai jisulang ulak bakorto. Pi kalami kato ki kilami ki kentien lyrics jong kato kajing ruai. Kabalalong kajing kerku ia ki hajar bad ki lak ki paj riunget hang ne pertai. Tibalay ublay usya ya ki ay bakin ja namar ba ublay udon laga jong kaplan kabakamba te hapdeng kata ga jing kaman hapdeng kata ga jing snow shong shit penkre ya kata ga jing ya tho shong korem henry kawan ja ga jing ja bakum kata le se ha ga jing em jong piro kala banam dei ka ju ka jingja ka baja hnrei de ki wei pat ki jingja ki bawan banja hagapor bag bahidang sngow shit rahem hagapor ba bahidang sngow yo bor bahaban syakri yo belai hagata gapor kajia kai ka ba penduk mensim ya pi penhiar ya pi hadu ba phim sngow la syo banje dei namar kata kadau ngalo ong ya pi mene ba don ki khon ka balang don ki para bangai ki ong kam mentoi banduai kam mentoi ban syania hau belai. Kam dei setiap kam mentoi. Henry kadai namar u belai. U idon kam ban tenjo ya ka cinget congi. Haga dekhot kabah nyau. Ngipule ya kitu ki kentien. Kenang bakata kabah perang ya ka jinget jongpi. Kabah kam koridor ya ka ksiar kaban jotno. La perang ya ka ada kading. On yo syam ya ka jingyaro bat ka buram bat ka jinglang buram ha ka jing pen pau uji sukres pi kane ka ksiar habala ekstrak ya ka nang nena khendeu la syim la yo ya ka nang nena khendeu ya kane ka ksiar pimot shushim nang to na khendeu te litra no sto jaka thau ksiar dasa thau ksiar em kam dei kumta hadin bapila ekstrak nang to nakapar ksiar nang to nakandeu ya katu ksiar kabala ekstrak nang to hab ban ai haka hit kabajur ba ka jingkloj ka ding ka basharkai ba te katu kabakho nang to ngiong ka ksiar kabakho nang to na kabasop ya ka ksiar katu kamdei ka ksiar kabanalla kakok no enda habala ai hit la pen klut ya ka katu gabam dei ka ksiar banela kakok no tenda la jur bha ka hit ka ei ka basa kasa satang ka ksiar ka banela kala ban long katu por ba ekstrak hendra enda habala hit ya ka sa satang ka ksiar ka banela hi ban katu ka ksiar banela ka dei katu kan ka pure gold lane ka ksiar ka bashisha kade kato bar sapen ya yeu ya kato ka ksiar ka jingem kristan jongi ro kalong kumta ublei u tenju yangi haka ding jong ki jing jenja u tenju yangi haka ding jong ki jing sngosi ki jing khuslai ki jing ya kendo gi babonjat haka jingem larangi yaine kata ka jinget jongi kan pernai palat ban ya kaksiar kaban jatno kacinge jongi kan pernai tedei namar kata-kata ngimat ya gini ki jing tenjo man la kapor vuchiwot na kawai kasngi sya kawai pat kawai hadin kawai ngimat ya ki jing tenjo namar kat bangidang im hang ne haperthai ngidang don haga ding jong ka jing tenjo kenang baga jinget jongi kabalong palat ban ya kata kaksiar kanang pernai ken kecing econg
Day na kena kadau ngia keren dia kena ka subject kabak kumno ka jinget pidon. Kabak kumno ka jinget ngidon. Langi don na em ya kata ka jinget ka basisha ka bahau Jesu Christ. Ka jinget ka bala perang bahaya ka leng baka ding jong ki jing tenjo ki ba bon jat ki bangi ya kendo ka jing em. Ka jing khot yang ngi kalong bangin yang skam. Bangin yaine laka long kat balong kat jia kat baja henry nginem kan randin naga banget hau Jesu. Tingin ya poi syaka jing penkot. Kita lai kali ki jubab ki point. Ki long ka jubab naga benta ka tu ka jing kali. Balai baki banget ki haban mat ye ki jing tenjo. Tongin ya poi syaka jing penkot tho hang to kumne. Kenang bangin nang san bat klanya ka jinget koma. Kenang bangin nang san bat klanya ka jinget. Kenang bangin nang san bat klanya ka jinget koma. Kadai ken yangi. Kadai ken yangi. Bangin yai kmi syaki ai ki bakrau syaki ai ki bakrau bat ki jingba ublei yangi kenang baon pendap yangi. Kenang baon pendap yangi. Daka jing keman. Hapedeng gi jing e. Kenang baon pendap yangi daka jing keman. Hapedeng gi jing e. Bangila day ban ya kendo. Kenang baon pendap yangi. Daka jing keman. Hapedeng gi jing e bangila day ban ya kendo. Kata kalong ka jing penkot nganong saisin kenang bangin nang san bat klanya ka jinget ka day ken yangi bangin kmi syaki ai ki bakrau bat ki jingle bha ublei yangi kenang baon pendap yangi da ka jing kemen hapedeng gi jing e bangila day ban ya kendo ka jing em Kristan chongi kalong ka jing em ka bangi hap ban yai kmi man la ka klep mat syaka jing le abha ka jong belai syaka jing krau ka jong belai ladang ngem kmi ngem pek ngem yo i ya ka jing krau ka jong belai ya ka jing le abha ka jong belai ya ka jing it ka jong belai yangi ladang ngem yo i ya kita ngin saduk bor bat ngenem la ban ya hapeng gi jing e gi bangi ya kendo ngiyai kan mau ya kita kijing bah ke jong belai ha ka sitiu Jacob iwe ka baar lenong baneng kong dekat baar ngi pule ken ya kita ki kentin to pin nyau ya ka jing kemen sudah ko para banget jonga haba pihap hagi jing tenjo baboncai nyau ya ki jing kemen sudah kabamot perkat puson penken mau dalade yalade ya ki ai ki bakrau yi ba ubleu lale ki ban wan ra ya ka jing kemen haga men sem jompi ka ban long ka bor ban kershan ya pi haba pi hab agi jing tenjo babon jai kumne ban kham shai shu lada piyaj men met kham tam ki khna lane khna kan thei lane ki samla lane mano ba kham ship ting mo lada piyaj men met lada pidei ki ba ship ting piyaj habadum men met khlem don ba be khlem don ba ap thap ye phiro
sngau kumbadon briusneu lane kumbadon ba apthap balai namar ba ka jingmot jimur khat ka le chata tengi perkhat yo don briusneu ne kumta ngakan ma mensyua hagapor ba ngadang sa salat rembai ngalai ai bible study chato ma sak se rencang te andang alami na met nang to bunsin kane ka surok na sane ka blok bahaba to kopor dang yat kitrok dang laj deu yong mo te bunsin hapan yat nang to nanar tiang ban mi senong ba ban mi se saume ki briu ki ong ba kalong ka basneu baha ka tai surok le se kalong kum ta hiro denem nanar tiang to senong ba kalong ka surok kendong ka basneu ki briu ki ong handrem ban se hapan yat ti kidon kipor kiba ladangi ya kumta ladangi bu jingmot ya kata kabasneu ladangi bu jingmot ya kata badan kinong syun badan kiriusneu hateng-hateng wat ladai kendo para beriu babaharo ngia septing namarba ngia modor riusneu iwe pat ngamot ban penkot hangta mereka ika bang ngamot ban ong ya pi kalong baladangi mat ya ki jing ka jing jongi ki jing tenjo aga jing jongi ladangi penlek ya ka jing mot jemer khatang sya kita ki jing kita ki jing kinang krau dene kita ki jing nang krau penban lada hapdeng kita ki jing bangi mat henrengi yai penlek jing mot ya ka jing krau ka jong belai ya ka bor ka jong belai ya ka buram ka jong belai kita ki jing bangi mat kinang red kimlong ai ru ka jing jongi ka syong ha ka jing penlek jing mot jongi ha ka jing penlut por ka jongi ban perkhat ye ki ai lada ka jing mot berkhat ka lek bet sheki ai ki badum sheki ai ki ba penok mensem sheki ai ki ba penduk jingkermen ka bami nang taro ka jing kalong kumta lada ubriu perkhat bet ye ka pop uperkhat baik bangan lek kumto umut dor ye kita ki ai ki bom khoj umut dor ye ki ai ki balong pop ubri un lek pop bad un long kumtahi ye ki ai ka ba ubet aga jingmot seberkhat un ot ye kata telada pi perkhat ye ki ai ki ba bah ki ai ki ba khoj ki ai ki ba long syapang ublei ka bor ka jong blei ka jing krau ka jong blei bad ka jing jong piro kan long kumtah te namar kata-kata ngia keren dia kena ke subjek bangin yo ban yit yalade kabakumno ka jinget kabangidon tongin ya sange hangto ngin mi na kena ka bible study rengkat bat ka ktin ka jong belai bangin da yit yalade bangin da kmi ba yalade kumno ngiya hangne hasla perthai kabakumno ka jingem kabangi man lakasngi le sengi keren jinget henrei habawan ki jing bat ki jing tenjo ngim don jinget te tongin pen scam ye ki jing mot jing berkat kito ki jing hikai bat ki bangi layok barok ki bangi keren ya selak andangi lami nang ne ngin pen don kam ye ki haga jing ba manakasni lada sakut tang hakan notebook ka bapitha kanamla ban le ai ro ye pi henrei kini ki bangi keren practically pin pendon kam haga jing malakasni tingin ya bu gajing duai bakarpang syua bangin mi nagane ga bible study